Parlok ngapreng supha biang ipi syakane ka channel jonga. Ka video mata kasngi kadai ka jing yathok khana syapang uwei ukpa ubare uspa bat uwei ukhon chungu. Bat hagan korkom uta ukhon chungu ula ai jing kai yala ukpa. Te sapej basa ngap yakane ka video hadu bakut khanang mapin syam yakata. Parlok sisen adon uwei ukhna ubala he lasan bat ubala awan nakawei kalong yeng kabare uspa bha kabadon hasor te hagawei kasngi uta okpa jong u ulamut banyalam sakaya u kato kane sngi haden balala cuti syaki bahayeng jong u kibadon shanong kendong ban peni ya uta ukhna haganokor kwamba kita ki bahayeng jong u kibadon shanong kendong kiya im kiya long yaman man lakasngi ha kaching long duk kachongki te kathong chong uta kupa kalong ba banyarap ya ukhon chong u ba unyaro bat sneu khlew ya ka ei ka ba ukpa chong u ula ai u kat ka ba ula kwa habaya compare bat ki wei pat ki khna ki badung kumta uta ukhna bat ukpa chong u kila ya lej shanong kendong shayeng chong ka wei ka ba yeng ka badei ka long yeng ka ba duk ba bat kila ya plut paru kato kene sngi ha kata ka chakarap chong kata ka long yeng naka benta banyarap tere kamlang bat ki ha ka kamrem bat ban sumar ya ki chingthong chingtem chongki te haden kato kene sngi maki kila mi no na kata ka sinong ban len no shasor shlayeng la chong te halanti katba kidang yawan shayeng ukpa chong uta ukhna ula bu chongkli ya uba hatu ula sngo enjoy bahan em ha kata ka chingsa kai hanong kendong bat ka ei ka ba ula yo na kata ka chingbut por chong u bat kata ka long yeng ka badung te uta ukhna marsen yo sngo ya kata ka chingkli ukpa chong u ma u wud ula ai chuba pengkloi da ka baong hooj pa ka long ka ba song tenat ba hatu kata ba kata ka long yeng ka dei ka ba don bok ba bat ka ba reus pa ba te uta ukpa chong u ula lengo bat ula kelibiang pimut ayu khon kumta te uta ukhna ula chubam pejpa mangingi dan tang uwei uksau hanrei kata kalong yeng pat kidon sauteli kiksau bar kidon ru yakis iar ki babon mangingi dan saungut ki breu hayeng hanrei maki pat kidan hado khat arngut bat ki yadon yabon bha banjelek kailang sipara mangingi dan kapung ha phalau hanrei maki pat kidon yakawa duit kabas ngor bha kabala tuit saudong yaka kper chongki khlem chingsange mangingi dan kalaj ha phalau khnang banjo i hak por men hanrei maki pat kidon yaka ching thaba kaba itanat chong ubanai bat ki khlor mangingi dan yaka chakala kai kabala sushina hanrei maki pat kidon yaka kper kaba he nakabanta banjlek kai bat banyamare kai mangingi syuthet ya kichur ki chhep na yo hanrei maki pat ki ya thung hi bat ki yo ru ban de sha yo mangingi don ya ka kan ro ka ba chrong bha naka banta ban yata ya ka yeng ka sem chongi bat ya ka ching don ching em chongi hanrei maki pan kim don kam ya ka ta ka kan ro ka ba chrong namar ba ki ba yeng ba sem ki para marchan marpa bat ki parlok parchor ki yata ya ki te habala yo sngelut kumta uta ukpa chong uta ukhna don kentian ai shu bonong ula syukur nga tangka khle ya kata ka ching ya thu ukhon chong u te kumta hakba khado uta ukhna ula pengkut da ka baong kublei sibon pan na ka banta ba phila ilam ka yanga sha kata ka long yeng ka badon bok bat ka ba reus pa bha ngingi dei ki baduk habai compare bat ki te kumta perlo ka ching sneng chongane ka ching ya thu khana ka long ba em dei ka pisa ka ba penreus pa yangi hanrei ka dei ka ching sengurit ka badon ya ublei ha ka ching im chongi te tangkane hi ka ching itho khana singobha share like ya kane ka video bat subscribe ru ya kane ka channel chonga khublei sibon